step ke bakaman bat kasngi ke balakul kui pi iwe baro ki ba shashko re ka tin ke jong ublei bat ngai kublei iet ipi ha ka kerteng bat yang tam utra Jesu Christ unang pen imjongi ngasngok man ban wan ra shapi ka tin ke jong ublei ka ban long ka jingba mi ka man sim jongi ka long ka jingkul kui ngi ka long ka jinghi kai ngi tin shashko re ka tin ke jong ublei bat priang ni ka tin ke jong ublei ha ka do no jong pi ka benta ha ne ka step bangan keren ka long ka do no ba pendam ka wan ra jingkia ngala shimi gane ga benta na ga ktien ke jong ublei na ka kitab baar kis im kalenong ka basan hang ning ini I baladan we ubriu u bakerteng una aman udei urang ba upat ya pom usim Syria ka Bible kala yetu ba ulalong ubriu bakrau hakmat uken rat jong bat ubadan buram bat una aman ulalong ru ubriu bakrau bor ong ga ktien ublei bat ulong ru ubriu badan unyang tholi te haka ying jong una aman la dan ga kawe kena kan thei jiu kade ka shakri ka tengah una aman bat kan ni ka shakri ni haying jong una aman ka laong ha u halaka kenra hangingan pule ka dukhat ka balai ka tin ublei ka ongkum ni ka laong te hala ka kenrat banda ukenrat jonga udan bat unong ya thu lupa ubahasa Maria te unda penkia ya una unyang tholi jong hangni ka ne ka khana kan theju kani ka tip bat ka bana bha ya u Elisha udei ubrio jong ublei ba ublei la le shibun ki kamba leng ba jong te ki kamba jong ka ba ublei la le leng ba u Elisha ka la bna ba ti la tip te ki babun bat kan ni ka khana kan theiru ka le thu hala u kanrat hauna aman bat ka ong ban lada u kanrat jonga unda dan lang bat u ni unang ya thu lupa u bahasa Maria unjin dalayo kajingkot na unni unyang tholi ban ye thu bat pelongkot ye gane gajing ye thu hang ningi I ka Bible ha ni hi ka duk ha ni hi ka lenong ka Bible ka ye thu ba una aman ulalet ban ye kandu ya u Elisha ngan pule ha ka dukhat ka ba shipho ka tin ka jong ublei ka ongkum ni u Elisha te ulapha unong lam ktien ha u udaong kilet sum ha Jordan nyusit bat ka do jong me kan wan biang ha me bat men long khut ka dukhat ka bakhat wengan pule ka Bible ka ong hanre una aman ula bitar bat ula let no ula ong ru hakmi ngala mut shisha unwan mi shanga bat un yeng bat un khot ya ka kerteng utrai ublei jong u bat un ka we yala ka kti halor kata ga jaka bat un penkhia ya utaw bapang nyong tholi hangling hi ba una man kumbanga ong mene ulong ubriu ubakrau bor ha hima ulong ubriu badan buram bat anda ba ula let banya kendu ya u Elisha ukhlami bat ula shupha ya unong lam ktien ban pha ya kata ka kentin ban ong tok hilet sum hawa Jordan nyosien bat bamen sayo jingkot te kata kam de gajing khamit lenti jong una aman una aman ka long bau Elisha unwan ya kendu u bat unduai kumta le se ka jingbut ka jong u na aman bau ni ubri jong ublei unda bukti la ni unda duai kerpang ya u ba unyo khya ti kan ni ka jing pha jong u Elisha ya una aman kala penbitar ya una aman kan ni ka jing penbitar belai ba una aman ubitar namat ba la ban pendam ha kata ka ba u priu jong blei u ong ya u ba ha ka dukhat ka ba khat ar ngan pule hang ne ka ong kum ne hato ka abana bat ka phar par kilong kiwa ka Damascus kimlong khambha bani ki ka Israel baro ngamla ban sum haki bat ban khut kumta ula phai bat ula letno da ka jing bitar la hang nengi una aman namar ba ban pendam ban penrit ban berat ya kata ka jing ka jing snoju ula let
klem yo khia Bible ka le thu ba ula bitar lap ula let phai no but hang ni ki dokhat ki pabut ka Bible ka thu ba ki shakri jong u ki la ya kran ban sno thu e u ban ko ngu ya ka ka ba u shakri jong utrai ula batai u ban le but haka dokhat ka ba khat sau pa de ngi I ba ka Bible ka thu ba hang ne ngan pule ka ongkum ne anda kum tau la let hiar bat ula sum nyau sin how ha Jordan kat ba kum ka jing ong ubriu jong ublai bat ka do jong u ka lawan biang kum ka do ukhulung bat ula khuin hang ningi I ba una aman ha ka ba khadu ula pendam yala de bat ula let ban hiar ha Jordan bat ula sum nyau sin bat ka Bible ka yathu ba ula le kat kum ka jing ong jong ubriu jong blai bat ka do jong u ka lawan biang kum ka do ukhulung bat ula khuin hang ne ka Bible ka kran ngi ru I wei pi wei ba sha skor ha ka ne ka step ba kum nu ngin pendam ka jing pendam ka wan ra ya ka jing kia menengi I ba una aman ula bitar tre ban ko ngu bat ula let phai khalam ka jing pen kia le hang ni ngi I anda ba ula ko ngu ya ubriu jong blai ngi I ka jing kia kalawan hau pun sien ha ka jing im jong ngi jinjar ban pendam wei to kan mau la da ngi don ya ka do nu ba pendam kawan ra ya ka jing kia la ka long ha ying hasam la ka long ha ka im lang sa lang la ka long ha shnong a thau la ka long ha ki para ha kin man la ka long ha ki para lok kum ta ter ka jing pendam wat lada ngim dei ban le kum balong una aman kalong ka ba una aman ba un let ban ko ngu ba un sum hawa Jordan namar ki dang dan ki wa ki ba khamba lani ha ka jing im jungi ru ila balong ki dang dan ki lat ki ba ngidang la ban yat hanrei teng bangin pendam ngisngo kum ba ka ngisngo kum ba ban le ya ka ngisngo kum ba ka ba na aman uyat ya ka ta lenti haka jing im jungi ru le se ngila ban yat ya ka ta ngisngo kum ba ka palat ban le handai kan mau da ga jing pen red brat no ye ki jing sko manga brat no e ta ki jing sngo sarong brat no e ki jing sngo jong phi ka do nut handai ka do nut ka ba pendam kan mau ka wanra ka jing kia desi pila ban ya dan ka jing ya ka ja hangno pila ban dan ka jing ya kan at hangno handai ublei tin ka jong ublei ka hikai ngi ba ka jing pendam kan wanra ka jing ko kalong shisha gumta lada ngi pendam lada ngi yamap lada ngi penret yala de I penret kawan ra ka jing kia kani galong gaktin ka jong play nganget kan long ka jing kui pi wei baro ki ba sha skor bat ki ba snap ya gaktin ka jong play masudan ka jing snow ka do no jonga bangan duai na benta jong pi baro ki ba sha skor ya gaktin ka jong play ngan duai atraji suba it jonga ngasngu ablay ya gaktin jong mi ka ba ngalakran ablay ni ka step ko pa ba it jonga ngai ngu ingko try ablay ba gaktin ka jong mi ka hikai ngi bakumno bingin dan ya ka donut pendam ko try na mar daka ba pendam iwe ko try ka wanra ya ka jingkia ingko pa atry nga duai ingko try yo le se dan ki ba shash ko re ga tin ga jong me ingko pa ki ba dan hakum ka ni ka cap ingko try ka ni ka jing im ko pa ble ka jing kan at ka jing ya phoi ingko try ka dan ga nu ingko try ka jing bom ya smu thu jing mot han re ingko try men bu haki ingko try ka donut ka ba pendret ka donut ka ba pendam iwe ingko try na mar daka ni ingko pa blengi te paka jingkhia kan long ko trai la ban long able ka shnong ka thau la ban long able trai ha ka ying ka sem able ka jing im jong no ing ko trai able jong nga duai baka do not ka jing pendam ko trai kan long haki kum ne ing ko pa bat atra ji su ka jing khia ing ko trai ka jing bha kan wan ko pa nga ai shami ka buram ka jing ro pa ka jingu ha ga garteng uji sungi duai amen ublen kur khui phi baro ki basha skor ga tin ublai kublai shibun